Te sa shisien pat paralok nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka video, sha kane ka channel ka jong nga. Te ha kane ka video kaba mynta paralok nga kwah ban ai jinghikai ïa phi shaphang kumno ban shna ïa ki track cover lane kita ki instrumental ha kaba ïadei bad ka rukom shna ïa kine ki track cover. Te paralok hashwa ba ngan jam shakhmat jong kane ka video, te ka jingkyrpad ka jong nga na pdeng jong phi baroh iwei pa iwei iba peit sngewbha ïa kane ka video ka jong nga. Te ai kein kata ka jingkyrshan kaba pura ïa nga lyngba ka jingshare, like bad subscribe khnang ba ngan nang lah shuh shuh ban pynmih ki video ki ban pynjanai bad ki ban pynsngewtynnat bad pynbyrngia ruh ha kajuh ka por na ka bynta ka jong phi. Te paralok wat lada phi dei iba dang thymmai ha kane ka channel ka jong nga ruh sngewbha sa leh kumta khnang ba ngan kum ka jingai mynsiem ka jong phi ba ngan nang lah shuh shuh ban pynmih shibun ki video ha kaba ïadei bad ki tutorials lane ki kino kino ruh ki video ki ban ngan upload nangne shakhmat. Te paralok khlem da pynslem shuh ïa ka por kaba kordor ka jong phi, to ale mynta ngin ïa peit ïa kane ka rukom shna track cover lane kita ki instrumental lyngba ka mobile apps ka jong ngi. Te nyngkong paralok phin plie ïa u Play Store jong phi. Te nangta ap ngan pyni naphang naphang khnang ba phi ruh phin suk. Te sa search hangtei kumne, SPLITHIT, Splithit Music, MUSIC, Splithit Music mo. Te sa search. Hadien ynda phi la dep search kumtei ka mut ka la ïalam ïa phi mynta shane kumne. Te sa click kane hangne mo, kane ka kyrteng kaba Splithit Vocal Remover Garo. Te sa click hangtei tong. Ynda phi la dep click hangtei, te ïa phi kan sa ong install, hynrei ïa nga pat nga la dep ban install, ka phah ïa nga mynta ban open. Kaei kaba ngi dei ban leh hangne ka long ba ngan open noh ïa une u app. Te sa click hangtei tok open. Te mynta hangne pat te ka don artylli mo, kane ka demo song bad kane ka local song. Lada nga click kane ka demo song ka mut ka la ïalam ïa nga mynta ban pyndonkam ryngkat bad ka internet. Hynrei nga kwah pat hangne ka long ïa phi ba khlem da pyndonkam ïa ka internet, te sngewbha click hangne hapoh local song. Te kane ka demo song ka mut ka la pyni ïa phi kane hangne kaba thoh Sal Music, Sal Music, te sa click hangne select. Kane A World Away sa click hangne select. Kane ka Anita Latina sa click hangne select. Ka mut kane lada ngi pyndonkam ïa kine ka mut ngi dei ban on artat ïa ka internet mo, namar ba khlem ka internet kane ka mut kan ym long. Te hangtei pat nga on ïa ka internet namar ba balei, namar nga ai jinghikai ïa phi ban download lyngba jong u Play Store ïa kaba ngi ïoh ïa une u app ba kyrteng u Splithit Music. Te kaei kaba ngi dei ban leh hangne ka long sa click hangne local song. Te sa click hangtei tok local song. Ynda phi la click hangtei ka mut ka la ïalam ïa nga mynta direct peit shane sha ka music ki jingrwai ki jong ngi. Te mynta hangne lada ka music ki jong phi ka save namar na kawei ka phone sha kawei ka phone ka ïapher ka rukom treikam. Te ka phone jong nga ka kyrteng ka Tecno te ka long kumne mo. Te mynta nga dei ban click hangtei lai tylli ki dot tok. Te hangne lada nga ai recent, hangto kam don ei ei, to sorry. Te la hangne la nga ai download, peit kane phi lah ban peit hangne kane kaba nga download ïa ka jingrwai. Te lada nga click hangtei audio, ka mih kane ka unknown. Te ka mut kane ba thoh ne audio, download video to audio. Kane ka video to audio ka mut nga download tang ïa ka video hynrei nga convert hi pat sha ka MP3. Te mynta ngan pyni ïa phi da kane kaba nga convert hi na ka video sha ka MP3. Te sa click hangtei tong. Bad ynda phi la dep click hangtei te ngan pyni nuksa bad ngan pyni sample ïa phi ïa kane ka rukom shna ïa kane ka tracks. Te ngan click hangtei bad noh. Te hadien ba ngi la dep ban click hangtei bad noh te sa ap shiphang kan sa ïaid ne u. Ka dang running mynta, ka dang process. Sa ap khyndiat. Te sa ap khyndiat tang shiphang hi ka la long, kan ym slem than. Te mynta hangne ka la long mo, te ngan pause sha khyndiat ngan sa batai ïa phi kane ka. Hangne kaei ka jingmut jong kane ka vocal, kaei ka jingmut jong kane ka piano, kane ka bass, kane ka drums, kane ka order. Te hangne kane ka vocals ngi dei ban tan noh une mo, une peit. Une phi dei ban tan beit shaduh shatrai khnang ba ka vocal ka mut ka sur, ka sur kynut jong u nongrwai lane ka nongrwai kaba rwai ïa kano kano ka jingrwai. Te kane ka piano pat ka dei ka jingtem ba ngi dei ban tan beit shatei shajrong khnang ba kan long smooth, kan long pro ha kata ka rukom ba ka sound ruh kan long clear. Kat kham clear ban ïa ka kiwei kiwei pat ki application kiba nga la wad jingtip kiba ha kaba ïadei bad kane ka rukom shna ïa ka tracks cover. Bad kane ka bass ruh sa tan beit shajrong namar peit phi i hangne ka don kane ka piano, kane ka bass, kane ka drums bad kane ka orders. Te mynta ngi tan beit ïa kane ka drum shajrong, ïa kane ka bass ruh shajrong. Te mynta ngim dei pat kein ban click hangne hapoh tap to record. Namar shisien ba ong tap to record ka mut ka la record ïa ka jingrwai ka jong ngi, hynrei ngim dei pat ban click ïa katei ka tap to record. Hynrei kaba kaei kaba ngi dei ban leh hangne ka dei ban click beit hangne haba thoh save. Wat nym ai hangtei ha pro, hynrei ai hangne ha save mo. Lada ngi ai hangtei ha save ka mut ka la save kein ïa kane ka jingrwai. Bad shuwa ban save ruh nga kyrpad ïa phi ba phi dei ban play artat ïa ka jingrwai. Te ap example mynta ngan play artat ïa ka jingrwai khyndiat. Ap shiphang da la wan ka sur jong kane ka jingrwai. Te sa ap shiphang ba phin sa ïohsngew hangne ba ka sur jong ka nongrwai lane u nongrwai ka la jah mo. Te sa ap khyndiat. Te nga ngeit skhem ba phi la sngew ïa kane ka rukom shna ïa kane ka, o phi la shai ïa kane ka rukom shna ïa kane ka sound track lane ka cover track jong kane ka jingrwai. Te kaei pat kaba kongsan kaba ngi dei ban leh hangne kumba nga la ong ïa phi mynne shakhmat ba phim dei ban tap hangne haba thoh tap to record lane hangne hajrong pro. Ka mih hi ka dei ba ngi long ban ai beit hangtei ha save, te sa click noh hangtei ha save tong. Ka mut hadien ynda phi la dep ban click ïa kata ka save hangne ka don kane kaba thoh hangne, "The audio is still being processed, please wait just a bit more." Ka mut ka ong hangne ba kane ka video ka jong ngi ka mynta ka dang don ha ka process. Te sa ap kein khyndiat mo, khyndiat katto katne por khnang ba ngin ïoh ïa kane ka sound track mo, kata ka instrumental cover. Te paralok nga ngeit skhem ba phi la shai ïa kane ka video ïa kaei kaba nga la hikai ïa phi. Te nga ngeit skhem ba phi la sngewthuh bad phi la shai hi ba kane ka video jong nga ka la long kaba biang mo na bynta ban shna ïa ki sound track lane kata ka instrumental ban shna ïa ki cover music jong no khnang ba ngin ïoh ïa kata ka sound track. Te paralok nga ngeit skhem ba phi la sngewthuh bad phi la shai. Te paralok sa nang ai kyrshan ïa nga na kawei ka por sha kawei ka por khnang ba ngan nang ïoh mynsiem shuh shuh ha kaba ïadei ban pynmih ïa ki video lane kata kaba ong ka tutorials khnang ba nga ruh ngan lah ban nang jam shakhmat, phi ruh phin nang ïoh shibun bah ki jingmyntoi lyngba jong kane ka video bad lyngba jong kane ka channel ka jong nga. Te paralok mo ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka por. Te khublei shibun ïa ka por kaba kordor jong phi ba phi la poi peit ïa kane ka video ka jong nga. Te ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video.